Ka lumpungilek kai 14th Senior National Pencak Silat Championship Arja Rio Arja Arpenyo kabalais ngi astangya ka haka Henrio Trik Naitung Hasai Multipurpose Indoor Stadium ya kabala playa ka da Working President ka Meghalaya State Olympic Association uba John F. Karshiyong haka ba kinungalam kanika jingelek kai kikintu badeban penrong ya kanika jingelek kai kum ka weni ki jinga khun nak benta ka National Games bandlong haka ni jela House number 1 haka ni lumpung elek kai la poi benya shimbenta da kumba khatsan spa ngot ki rang elek kai ken the bat shinrang na keleng saudong jongkari kabaken thop lang ya ka ken hun elek kai jong ki tanat pulen ka services pat ki wei habakren kum ukong san uba John ulaong baka jingpan kre nakabenta ban shimra yiki judging elek kai kibalat mu ban penlong nakabenta ka National Games kadang don hapadeng ka jinga kren ya penben bat umintri ka sorkar kemi badai kemi ya katanat elek kai umansuk mandavia nang ta ka president ka Indian Olympic Association ka PT Usha nang ta umintri rang ba ka jela ukonrat ke sangma bat umintri ka sorkar jela badai kemi akatanat sports uba wailan ki shila bat kinong mi khmat ke MSOA uba John ukermen bakin dang don shu ki jinga keren ya phliu jingmut ya ki thop jong ki jinga lek kai ban penlong ha ka National Games namar kumba ya tem bakala dan ka jingkala ha ka dor ka Sports Act ha ka ba ki sunjuk ya lek kai kin haban pediang bat terikam kat kum ka ni ka kendon da kumta uba John ukermen ba hakini ki shibnai ne arbanai ki bansawan kan satan ka jingpen banai ki jat jingelek kai ban penlong ha ka National Games bat ukam bakum ka senjuk ka MSOA ka long ka balapan kre bat kumju na kalyang kinungelam jong ka jingelek kai ka penkak silat kari kilong balapan kre bat kani ka jingwan ban penlong ya kani ka lempung kalong kum ka test event ka ba hang ni on sala ban tip janai iki pat ki jingdon kam la da penrong ya kani ka wei ka jingelek kai ha ka National Games penlong ha kani ka jela House number 1 na kalyang ka Philia Thomas kabade ka Senior Vice President ka Indian Pencak Silat Federation ka penkan mau bakat ars na menshwa ha kabala shudan kai thokman ki coach ki nungelek kai but bamdan wat tang ka jakai elek kai ka bakar pang Henry haba phai mentala don kumbalai punriu tili ki jela ki Union Territories ki ba penlong ya ka district state but ki national championship ha ka ba ki rang bat ki thayelek kai ki lala ru ban mikman ya ka India ha ki lumpung ba elek kai ha ka doba Asia ni ha ki World Championship ka ka ni ka jingelek kai penkak silat kadai ka jingelek kai ka basdang na po kari Indonesia ka bamenta ka India kalala bakan penlong kum ka weni ka jingelek kai ki jongka hadin kani la yo ru ya ka jingkren na penkak silat na ukishor yelia badai president jongka penkak silat Federation of India mat kumju ka jing IT ya ka dorkas hau kongsan da udip kumar badai u in charge but u coordinator Northeast Pencak Silat Federation Hashwa ban penkut ya ka jingelang pli kala don ka jingpen iya ka rukam ya lek kai jong ka penkak silat ka balapen i daki samla ken thei pat shinrang